Chief Executive Member ka KHADC ulapan pau ya ka jing sngodiaw hadien ba ulap ba kadon ka rukom trekam kabam itenat satya ha council. Katkum ka jing ong jung u kidon ru kinong tre ki bawan shim tangai ka tulop klemon tre satya. Kibom don kam hiru. Teng ki staff ki jungi kinong tre ki jungi ki shushong. Shushong klam kam. But kidon ru kinong tre ngah keren hang ni haka house bani teplang marokhaj kidon ginong tre kibam juwan tre kiba shushim tangga tulau ka council ka jungi kadan lada kam duna ya ka pras pangut kinong tre henry kibatre ki itang kitu giju si giju ni ladon hang ni si snam tam asnam kidon ginong tre ki bangampat itu aduh mentar kidon ki ofisa ki bangam GE tangga khamat habang ayat siki kamera ngayat kabashukhang tala bai ka kamera te ta kadau na kalian ka isi ngala kerencai ba ngin sa shim khiai kani ba kitu ki officer ki bam juan tre ngihap ban le ka batang